Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiladon hadu arspa khat Ngut ki Kyrtong ki balai khun ya ka election MLA mentau snam ki bladu eno ya ka security deposit lani ka pisa ka baki hab ban ai sha ka election commission of India ha ka por bagi thap Kyrtong ha ka ni election baladam kiladon hadu lai spa andre bu khandai Ngut ki Kyrtong ki balai khun bal kini ki kan thop ya lai spa lai phulai Ngut ki shenrang bal lai pun riu Ngut ki kan thai hadin baladap ban khenjing khen da ka ECI Lasyam bahadu arspa khat Ngut ki Kyrtong kila do eno ya ka security deposit kabri ka pisa ka baki habban ai ha ka por bigi let ban thap Kyrtong kum ki Kyrtong kani ka mot batang shispa san pu Ngut ki Kyrtong kila lat na ka jingdo e ya ka ta ka pisa ha ka election sha ka yung darbar thau ai ha Meghalaya na ka banta ki Kyrtong ki bari ki schedule tribe kapisa ka baki habban siu ka long san hajar kat ba na ka banta ki weipat kapisa ka long shipho hajar ting kamar wei kat kum ka section she spa san bu prajong ka representation of the people act khat kan dai spa san bu wei labatai ba ha kanu ka rukam ki Kyrtong ki diban yob yang ye kapisa la ka long san hajar ni shipho hajar ting ka hadien beladap ka election kat kum ki kendon lada unu Kyrtong yo duna na ka iwei lahan riu jong baro ki vote bala thap ka constituency anom la banyo shu ya ka pisa ka bola ai ha ka por bola thap Kyrtong kum ka nuksa lada ha ka wei ka constituency ka don arpo hajar ka vote bala wan tham uwei po uwei Kyrtong ubaya kun dei banyo duna ya ka lai hajar lai spa lai phulai vote khnang ban lat bandu e ya ka ta ka san hajar tingka lani ka shipo hajar tingka ka bala ai ha ka por thap Kyrtong nak banta ki bayo duna na ka ni ka iwei la hanriu ki vote ya ka security deposit anom la shu ban pen phai bat ka yai sa bet bat ka election commission Naki arspa khat Ngut ki Kyrtong ki bala du no ya ka te ka pisah ka ni ka election khat khandai Ngut ki dei ki general but shispa khandai pupra Ngut ki dei ki schedule tribe kini ki arspa khat Ngut ki kanthop ya ki shispa khandai phulai Ngut ki shenrang but ar pusaw Ngut ki kan thai lada khen ka lom lang ki khat khandai Ngut ki Kyrtong ki ba dei ki general ki la du shilak khandai pho hajar kat ba ki Kyrtong ki ba dei ki schedule tribe ki la du khandai lak khandai pho hajar tingka bat baro lang ka poi khat wei lak phra pho hajar tingka